Pynshai i Kong Monalisa Swer, iba long ruh i Additional Program Officer jong ka Umsning C&RD Block, halor ka khubor ba la mih hynnin ka sngi ha kaba ïadei bad ka office jong u Block Development Officer. Te ngi wan hangne ban pynshai khyndiat mo halor kaba ka jingjia kaba ngi la paw ka social media mynnin, ha kaba ong ba i na ka liang ka BDO i khlem pat approve ïa kata ka, ïa ki nongkam jong ka VAC Lumkeni. Hooid, ngi na ka liang ka office, ha tu sngi ma nga bad i GS mo, Bah Daman, ngi la elect, ngi long kum kita ki observer ban la man ban peit ban khmih ïa ka rukom jied ka jong ki la ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Te hashwa jong ba ngi leit tu sngi ngi la tip hi ruh ba ki don kiba mynshuwa kita ki nongkitkam mo, ki don arngut, i chairman, secretary, ki dei kiba la long kiba la ai vaccine. Te mynta pat de ka long ba ngi lap ngi shem pat de ba ynda ngi leit tu sngi ong ba ki dei ba pat ai vaccine. Te na ka liang ka jong ka office ngi kyntu ïa ki mo, ngi khlem pynbor ïa ki, ngi kyntu ïa ki ba ki dei ban long kita ki briew kiba la long, kiban shim ïa une u tika vaccine. Namar katkum katu ka High Court of Meghalaya mo, kaba mih ha 6 tarik bnai 12, 2021, ka long ba kino kino ki briew ki bym pat treh lane ban shim ïa kata ka tika vaccine, kim dei ban pynïajan ïalade bad kiwei pat. Te halor kane ka bynta ngi shu pynshlur ïa ki, ngi pynshlur ïa ki ba kin shim ïa kane ka tika. Namar ba ki dei kum ki nongïalam, ki dei ban long kata ka nuksa na bynta ka shnong ka jong ki, halor jong kata u tika. Te hynrei ha tu sngi ngi khlem pynbor, hynrei ngi shu kyntu bad ngi pynshlur ïa ki ba kin shim kane ka lad jingïada. Te halor kata kaba ong i sir ba, halor ka jong ong ka jong ki ba kim pat approve i BDO mo, hynrei ka long ba haduh mynta ruh ngi khlem pat ïoh ïa kata ka resolution na ka liang ka shnong Lumkeni, na ka liang ka VAC ba ki la pynthymmai ïa kita ki nongkitkam. Te na ka liang ka office, ngi la long kiba kloi ban pdiang ïa ki, ynda ki la wanrah ïa kata ka resolution na ka liang ka VAC.